Beli ke Presiden Keri ke Draupadi Murmu ya umat Saknam jong ki nong elek lait lut ke Meghalaya Raj Bhavan Shillong. Beli pajba Menteri Dang Badu Keri Narendra Modi ya ki lai teli ki kampen roy ki basyong dor palat saw hajar kelur tingkah Kochi Kerala. Ka Meghalaya bagatan chatai la mingi ka donnya ke benta bakongsan ban kentia ke roy ke par ha kari bayadai bat ka Act East Policy ong ke Presiden Keri ka Draupadi Murmu. Lipat ba ke Menteri ke kot ke khia ikong Amperin Lingdo ya ke State Food Molecular Microbiology Lab ke Beningkong ha ke jela ha North East Pasture Hills Shillong. Bat ha ke Lempung Meghalaya Games ke East Khasi ke la job ya ke jingilek kai badminton na ke liang ki shenrang bat kentai. Ki kubo ke bubnya. Ka Presiden Keri ke Draupadi Murmu ne ke sengi ke la pli pat ba bat pendon burom ya umat sakan ma ubahe jong ki laingut ke nongile lait lut ke Meghalaya kata utirot sing ukyang nangba bat upatugon sangma Haraj Bhavan Shillong. Hashwa bakan mi na Shillong ke Presiden ke la tung dieng ru Haraj Bhavan. Agajuk ke por Menteri Dang Ba Konrad sangma habakren leng ba kerensan X ban penpau ka jing sngongu ik Presiden halo ka jing pli jong ka ya ke Meghalaya Games bat udang kemit lenti ban pediang ya ka saksisien. Keri Narendra Modi ne ke sengi ula IT syakari ya lai teli ki jingtai basyong do palat saw hajar kelur tingkah Kochi Kerala. Kini ki jingtai kentup ya ke jaka yeng ki jahat bat ke jaka maramot ya ki jahat. Umudi unsa pliru ya ka LPG import terminal jong ke Indian Oil Corporation ha Putu Pin ka ban penbiang ya ka jingdon kam ya ke LPG jong ke benta basyati ke India. Habakren bat hadien ke jing plie umodi ulaong ba menta ke sengi haba ke India ke dai ke pedeng jong ka jing kai ha ke perthai kari kelanang penklan yala ke bor ha ke duriau. Haba burom ri ke Draupadi Murmu ha ka jing wan yuk kejat Beningkong ha Meghalaya. La pediang burom ya ka da ulat ke jela upagu Chauhan Menteri Dang Ba Konrad ki sangma ke Menteri Ketnat ke kot ke khia Dr. M. Amperin Lingdo bat General Secretary ke senjuk kirang ba shnong. Iba arbala ha ka jing rekhe jongka kalayaro ya ka jing itenat ke Mariang ke Meghalaya bat ke kermen bagi kampen roy betemai badang syudap pelai pajba kan yarap ya ka yok ke kot jong ke jela bat kan la banwanra ke roy ke par habaro ke liang. Habakali halo ke Act East Policy jong ke Sarkar India ke Presiden ke la ai jingmut bagi jela ke tan syate la mingi bakin trei ke rukom trei mission ban pentikna bakan don ke jing penyesno kalat yok kam yok jam bagi jing tei ha ke tan baro ke wei namar bagi tan ke don kum ka dien mi ke India syakari ke South East Asia la pelong ru ya ke program badai bat kariti dostur ke ba pen i ya ke jing blien beper-per bagi dostur jong ke pat Khasi garu bat jaintia ha ke ne ke sengi. Meghalaya holds great potential. Initiatives like the Shillong IT Park and the Meghalaya Broadband Policy 2018 have helped Meghalaya's IT sector achieve new heights. A vibrant IT ecosystem, educational institutions such as NIT and IIM combined with pleasant weather and lower operational cost give Meghalaya a competitive advantage to be a global hub for IT services in this era of data and information. Ka Menteri Ketnat ke kot ke khia ikong Amperin Lingdo ne ke sengi la pli pat ba ke State Food Molecular Microbiology Laboratory ke Beningkong tam ha ke jela ha North East kata Pasture Hills Shillong. Labu ban pli pat ba ya ke ne projek da Menteri Dang Ba Konrad sangma handai semlalait namar ka jingli paino jong ke Presiden Keri ka Draupadi Murmu. Abakran hakan ke sengi kong Amperin ila ong bementa kin salak ban tes bat pensisha yaki mar bemi naga jela Meghalaya bat ban penyo yaki hakeleng ke pertai da kene ke jingpli pat ba ya ke jaka ban tes katkum ka jing sngo jong i kilala ban pentrei kam ya kane baro lemba ki skim
kabaya trailang bat ka Food Safety and Standards Authority of India lani FSSAI. Hagajuk kapor u principal secretary katnat ka kot ka khia u Sampat Kumar u laong bakin salak ban sedang ya ka jingtes hakani ka jaka hakini kisau hadun riu benai banwan. Message. And the message is Meghalaya now has come of age. We are now poised. We are now able to be certifying the products from the state of Meghalaya and making them available in racks across the globe. Ka Joint Action Committee lani JEC negasngi kala lectur shaka office jongka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited lani NHIDCL. Mendawa ya kajing sedang mardor ya kajing pentrai biang ka surok na pun ursla shadauki ka bahap apo ka phase 4 ka JEC ka bakuntup ya seng Federation of Riwar Mingi ki Dorbar Shnong ka HNM Riwar Mingi Circle bet ka HYC Riwar Mingi Circle kala aipor arphos ngi ya ki bo penyaj ban sedang biang ya kajing pentrai lada kim le AA kim ban se ban mudui da ka PIL ha ka Meghalaya High Court. Abakran bakinong tho khubor u publicity secretary kariwar mingi local darbar iba Edmund Kongai ila dawa ya usembut menterang ba badai bakmi ya katnat PWD roads iba Preston Tingsong u balong ru u MLA kathan ban her shukino lada omla ban penbej ya ka jing e baki breu ki kendo kam tam ka ne ka project kala ya kendo shibun ki jing e bat ka company ka bala eno shiteng por ya ka kam na ki daw bobon bala shu e khongreng ya ka ne ka kam klem pendap bat ki breu kile kendo jing e na ka jing bombyang ka surok mentak sengi kum bapilai baga jingwan ke jengi ban rap plakat da ka bejajai kalong kum ka tak kasin ban penpau sya ka sarkar jela bat sya ka ni ka company namar ke jing tray ya ka te ka surok Shillong dauki kam tame na penuh selah syarum ter syadu sya umsim kalalong ka ba dang syupet hilawan da jungi khmat ka bangi mi hapsyu baga dai ka surong tingi na kalyang ka jungi hilawan men mesta ban rap plakat de hadin bagi rap plakat kila khot ban yakren ban ngi kinong yalam hapo kani ka office ban yakendu ya u nong yalam lani u he jong kani ka NHIDCL ngai por arpus ngi ya kani ka sarkar balada kamla ban le ai ya kani ka surok yimban se ban kiu sya ka Meghalaya High Court da ka bangin ujot da ka PIL kata ka dai ka bangi kran ha ka basai hakmat jong ni general manager jong ka NHIDCL kaseng Voice of the People Party nen kasngi kala ujor persya ya wei ubriu badon ya ka Facebook account da ka kerteng VPP den ubala pelait ya kijing pentok bria persya ya presiden kaseng uba Arden Miller basai moit ka Facebook group ka lempung ki khon kari kinong elam ka VPP kila IT ya kene ka jing ujor ha office jong u superintendent of police ka East Khasi Hills namar ba OSP uba Sylvester Nongtnger umdon ngabakren bakila pathai khubor udkhot jong ka VPP media cell u Dr. Rozivan Shangpliang ula ong ba ki pat ba kin don bet ya ka jingbom ya snothu jingmut lang bat kinong elam jong ki seng san perthai henry kim dei pat ban pendon kam mi kin tien bakhor ka ban don jingta yo president ka seng bat ya ka long yeng long sam jong u bagi sudai ban ai ka FIR namar boleh kajing thok nalong sebapalat bakalong kidien ki bakal makor ki bala penthok dia ya kalong riang jong i am dei tangkata kelah tamat yong ru ya ka yeng kesem jong i ya ka constituency ya ka parti bat ya ka ri jong i perkowe teror kan ni layo ban wan ai team ta wan laming mi kendu ya ESP makidon na duty na tingwan jong i president jong India ndeng layo ban ICT bakila receive through ICT bat ni kermen bakin le ya bulan kam ban wad ini kibreu bakin pensistom iki ka kum ka ai menjurang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ne kasngi le shimbenta ha ka jerke ka Jubilee Ksiar jong ka Karbi Youth Festival ha atara langso ka badon markup bat ka Karbi Anglong District headquarter jong ka Dipu ha Assam Aga jing shisha ha ka program na day benwani shimbenta da ka president kari ka Draupadi Murmu ka balawan yuk kejat asngi ha Meghalaya namar na ka jing snio palat jong ka sunbeneng kam shimnala satya bani shimbenta lang ha ka program ka Karbi Youth Festival ka day ka tamasa ka bala rim bat ka bahe tam ha ka than shatay la mingi jong kari India bala jurakhe karpang da kinong Karbi bat kiwei ki jat benre ki ba shong basa hapo ka jaka bakhmi da ka Karbi Anglong Autonomous Council kanega tamasa
kaba sedang haga khat arterik mentau benai ka thumu ban pen I ya ka jingdon ya ki culture begirukom tenrai jong ka jat pendriau karbi. Kalalong ka jing sarong I ka jela Meghalaya hadian ba ka layo pdang ka khusnam kum ka jela ka balala ban le bha ka National Startup Awards ahajar aphuar ka balalong kum shibenta jong ka jing rakhe ka National Startup Day hinen ka sngi. Ha ki snam balalej umentrang ba ka jelau Conrad ki sangmau lolong unong elam ban pelong ya ka Meghalaya ka wei na ki jela ka balam khamat ha ka startup hub. Haba bud dian ya kani katong shibun teli ki program bat ki senjam la pelat ban ai jing kershan bat ban penkup burom ya ki nong sengkam la jong ha ka jela ka wei na ki ni ka dei ka program ka bahetam kum ka wei na ka jela ka balayo ya ka nam ka balala ban le bhai ka Meghalaya labu halor kum ka focus state ha ka World Food India ahajar apulai ka balalong ha New Delhi ha unai weng jong snam ahajar apulai. Hau benai kala lingkot mentau senam ke jela kala syak penkup burom ha ke kedan ka baar ha ka One District One Product lani ODOP Award ha ke jeng rakhi ya ka Atma Nirbhar Bharat Utsav ahajar apusaw ha New Delhi. Ha ka Lumpung Meghalaya Games ka East Khasi Hills kalayai beteng banra ya ka jing job ha ka jeng ilek kai badminton da ka ba kala yo khur South League tak maksiar ha ka thup jong ki shenrang ba ki kenthei ha ka jeng khun para marwei na ka liang ki kenthei ka Netanya ti tariang kala penrem no ya ka shimti hun lingdo na West Khasi Hills akaba ya ka takmar nong layo ra da ka West Giant Hills bat da ka West Garu Hills aka jing le kai double hana ka liang ki kenthei ka Netanya bat ka Kara Linda nong bri lala ban penrem ya ka shimti hun bat ka Dorinzia Carboni ha ka jing yakun para marwei na ka liang ki shenrang u Rainel Karbuki la penrem ya u Stephen Marwei na ka Jo ka district Haka jing lekai double na kaliang kishenrang u Rainel bat u Pratham Majumdar kala penrem no ya u Banshan Bor Lamari bat u Lechan Suchiang Karib Hoi District bat ka West Garo Hills District la yo khur ya katak marnong. Haka jing lekai hockey ke India ka nikun Persha e ka Germany haka semi-final jong ka FIH Women's Olympic Qualifiers ha ranchi la shai ka sngi hinden ka sngi ka India ka la ban penrem ya ka Italy da san la ka wei ban poi sha ka semi-final da ka jingyo artli ki kol na ka Udita na ka Deepika ka Salima Tete bat ka Navneet ka kanhun ka la ban penrem ya ka Italy ka jingile kai na ka kanhun India na ka liang ki kenthei ka lasdang da ka ba ka la sha remno ha ka USA hadian bekilala ban le bha shwa ban penrem ya ka New Zealand ban yo rong sha ka semi-final ha ka wei pat ka liang ka USA ka la penrem no e ka New Zealand ha ka jingile kai khatdu hinden ka sngi mentai nya pet ye ka jinglong juman ka sun beneng ka jing shet ka long khat saw degree Celsius bat ka jing kret ka long sun point sun degree Celsius ka jing skam gau hau ka long sun pau nik spa men step bat sun punyo spa jan mien ka la bandon ka jing half slump ma ka jing tab lo khando ka ba malu mala hakikat tu kat ni ki jaka shwaban poi shi ka bakut jong ka thup kubon ne pe byang sa asian ni ki mat ba kong san Play ka President Kari ka Draupadi Murmu ya umat Saknam jong kinong ile light load ka Meghalaya Haraj Bhavan Shillong. Lepat ba umintirang ba adu Kari Narendra Modi lightly ki kampen roy ki shongdo palak sawah jak klot tingkah Kochi Kerala. Ka Meghalaya baga than stay la mingi ka don ya ka benta ba kongsan ban kenti ka roy ka par ka ri be day bat ka act east policy on the president Kari ka Draupadi Murmu lepat ba ka menteri ka kot ka khia ikong Amprin Lindo ka state food molecular microbiology lab ka ban ningkong ka jela north east pasture hills Shillong Bat ka Lumpung Meghalaya Games ke East Khasi Hills kala job ke jing le kai badminton na kaliang ki shenrang bat kenthei te parlok la ki tuki khubo la poi shi bakut jong thup khubo jing min ta ka janmit hadu min shem flashay ka singi ha ga jo ko po khudai shi boni phi baro